Yeroi try sai sen pat ngai ku ble phi baro ha kerteng ke bat thiang tam ka jong uji su te kumba phila request singa bangan hikai ye phi kum no ba phindu wai ha ga baye dei pat haba phiyo ya ka ba pulis dang lane philong chairman kum ha ki charismatic nama ki chairman ki haban pynkyntang te don pat ki ba la shukhot ikinong pulis dang ba kinong duwai te handai ka yawan chaju hi te ngin ya let lang ban duwai ya kan ka jingduwai ka bangan hikai ya phi kumno ba phin duwai ha ka ba yede ba ka jing pynkyntang ya ka jingshakri hi barok ko wei te kum bangala ong ya phi ba ka jingduwai ka de ban mi na ka do nut ka jongi te hnrei ha ba phimpat nang pat phimpat tip pat ya ka nuksa phi don kam hi ki sai lam lanti ki ban hikai ya phi te namar kata ngan ai phi tang ki nuksa suki on apila shakri bhai utrai kala mi hi na ka do nut ka jong phi namar haba nga duwai kam jumi ki ju ki kentien kamot ka phla be ki kentien tang ba ka haba phi duwai pat phi de ban ya be tek chato la da ong e phi kor khu jing ai ngo phi de ban ya ha ka to kor kom ka phi de ban pynkyntang ka jing ai ngo la da ong e phi ban kor khu ban pynkyntang ka jing shakri phi de ban ya ha ka to kor kom la da ki ong e phi kor khu ha ka ba dei bat ka ba kanu ka benta ka mo de ban ya be shak to ka benta la da ong man kor khu pan wai ru phi de ban nang te ban kor khu pan wai dengan sahi kai lot ya phi ba ro khoi dengan hikai man la kasi ka wei te kendiap ru shua bangan det cha jingduwai ngapan map na phi gitu gi belaya phone yang te phim ya yo ban phone yang wat haba ka phone ka ring te ka daw ka long ba ngawan jingshakri chate chapo na sa san riu kilometer katukas nong ka ong ki juwen kumnone te ngawan man ai jingshakri chato teng pat ngale cha jowai shino te lada ngamra e ka phone te phi de ban sngo tho bangadon program lane ba kidon kibre ki wani kendo yang ngamla shure bangan ra te nalor kata danga syong kali kum tu dalawan pai ru bangan kren than ru umlong re ba king kle dala danga kren pal hapo bangan syong kali te wat nam sngoi la dangam ra kamot de bangadon program te hanre habang ngadon hayeng habang ayo sngo wa pia phone nga te ngara be hi lai no satang bangam la shu hi ban ra de tang kata hi ka bangam ra te ngai phis ngo tho e ga jing bon kam ka jonga te ngai phim nam sngo te khnang ba phin nam sngo tho bakla re ba na du men miet men ne step bat men ne baro hi si ki no phone nga ki don tang katuk ane ki bangara hi wat hapadeng ka jing tight ru te hanre ha kapor ka bangadon hapo jingshakri te ngang klem la re bangan ra e ka phone ka jopi na marba ngapun kamban shakri e ka tien ka jong uplay bangan ya slok bat kum ta ter te mentang ni let bet shaka mat bedeng ka bangin ya duwai ban pynkyntang bat ban pynkyntang ka jingshakri hi barok ko wei to ni let lang ka jingduwai kokpa jungi upa habneng ngawan ban aingu eme namar melong uplay ba baha me don ringkat bat ngi baro shitayo bat kum ni ngi yo ban ya wan lang shipara hame ban yo ban ya shakri lai lo ya kerteng ga bakhoi ka jome de namar ka jing e ba ka jing bha ba ka jing snake ka jome namar kata nga aingo ban nga aingo ka kerteng ga bakhoi ka jome tribe ko dor ka jonga shua bangin ya chaprang ya kan ga jing shakri nga das ngau bha e ban wan ra ela de hak mat jome tu pynkyntang no yanga tu pen khoi no yanga kas na ba ko do ka jome bat kum ju yo pat lang jome pen khoi pynkyntang i khon ke jome tap da kas na ba ko do ka jome yo me shem ka no ka lat ka lat hap deng jongi i wei pe wei sat khoi yangi da kas na ba ko do ka jome ken ko pa bi e junga pynkyntang ka ni ka chaka hi bar ko wei da ka kerteng ka ba khoi ka jome ken ko pa bi e nga khot sngo bhai mun sim ba khoi jome wan ban yai lai loi hap deng jongi ken ko pa ha ga ni ko por nga de be no ki man sim tight man sim right man sim sam thia bar khoi nga de be nga de shap shi ka do ring kyang ha ki khon ki jome kin shakri america man sim baro ba da ka do nut baro nga wan ra ken ko pa ye kini ki ba day ban ai ka jing ruai ba ka jing ro kin nang ban ruai ban ya ro akhmat jome ka man sim baro ba da ka do nut baro kin ra yu pai lang jome cha ka khat ka jome ken ko pa ba ka jing pun slap blai ka jome kan to hap deng jongi wei pe wei ken ko pa ba e
มันดักคู่กันกับป้าเบกินี่ก็ไปลำจิงรวยบัดกุมจุอยู่ไปลังจุเมบารอกให้มันคู่กันกับป้าเบบัดกุมจุน่ามันต้องอุชักริวจอมเมอุบเดบันไอกับเตียนกับคุยกับจอมเมชัวบุญไอกับเตียนกับจอมเมกันกับป้าเบชัวเป็นเด็กอีกบารอกให้งั้นวันไรอูรูให้กิตีกับคุยกับจอมเมตัวเป็นสเลอูเด็กจิงเป็นสเลบเลยกับจอมเมก็ไว้ปักไว้กับเตียนกับบันสามีน่ะอูกันกับป้าเบขณะลองกับจิงกับคู่กับจิงมันโตใช่ไหมคนกิจอมเมกันกับป้าเบบัดอูฮีรูกันลองกับจิงกับคู่กันกับป้าเบแล้วได้คนกิจอมเมกินบันย่อกิจิงกระคูกินย่อกินบันย่อกิจิงปลายรูกินย่อกินบันย่อกิจิงก้อยกิจิงเขียรูกินย่อกันก็ป้าเบียนหลังบักเตียนกับคุยกิจอมเมกิคนกิจอมเมกินมิคลีนะกันก็เยี่ยงกิจอมเมฮันไรกิคนกิจอมเมกินระน้อยกิจิงกระคูบเลยกิจอมเมบัดงานเงยรูอัตรายแต่ไปกิคนกิจอมเมปารอกันก็ป้าเบียกินวันระอีก็ดอดกันก็ป้าเบียชเมกันก็ป้าเบียบันไอทีแมทบันมันเสียมกันก็ป้าปักเอาไว้กับบันตากับบังยินย่ออัตรายกันหากันนี่ก็จิงชักรีกันลองกับบัดยังคนหักมาจอมเมกันก็ป้าเบียการนำลองตั้งกตากจิงวันจิงเสงมันเป็นดับอีกยามกิรุกอมเห็นไรบางกิคนกิจอมเมหาบางกิวันดักมันเสียบรอบากดอนุบรอบาดชิชากันลองกับจิงชัดมันนี่ก็ดอนุกับจอมเมบางกิอังเกลกิจอมเมหาบนังกินดอนบันตาตรายขนาดนี้เล็กมันกันก็ป้าเบียหากันนี่กับใบเดย์บางจิงชักรีกับจองงี้ยามเมกันก็ป้าเบียชิมตีกันก็ป้าเบียก็คู่อัตรายกับปอร์บารอกบดังสะกับโบตีให้กิสังตีกับคุยกิจอมเมยอดมันกับปูรองปานกระตังกับเทียงตามกับจอมเมจีสุปนานาสุดฮาเลลูยาอาเมนบัดอาเมนแต่ตัวเบลนี่มันก็คุยพิลังบารอกควันยรออิตรา